ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Ka GNC kedai ka dukan ke ba ngala peli na du snem arajar arfoi te haka kerteng jong ki khun Graham and Colin te mangang along kum unong ai jumut yaki te ni peli yakni ke dukan hau arajar arfoi te hapo mulai nong lum te nang tu pada pat ngasai yo biang skalat ban peli hapo mulai kentar masar te ngakamlong specialize pada pat ya ki ceramic pot ceramic vase kita te ngawan ra bet na po UP te ngayle partnership bat uwe perlok na po Guwahati te mau usim 70% tengah ngasim 30% te kadai bet bawan ra na po Uttar Pradesh kadukan ka bangayo kalong syakendong te bun ki brio kim itu ya kadukan ka jonga te takadau ngi sakwa ban form ya kene ka group ka bangi ai kerteng ka grow together te kene ka group grow together kabangi form kalong ba ngikwa ban penya yo bangin yo bangin lum ngin lang yakini ki kena ki badi jing dia syaki jaka ki balong kendong ki serot bat ha kajuk kapor ikitu ki kena ki ba jiashat lani kitu ki bale ki hanmit ki le bin yeng ki shat jing ba ki shat na yeng te kum yaki ngikwa ban promote kan takadau ni seng yakani ka kunhun grow together ru kabangin yo kalat bangin khot yaki te kita ru ngalap lingba ka experience ka jonga hi kaba ngalap ngaru iladi ka dukan kalong sekendong te katno tam kiwe ki badan sekendong kamut ki ru ki safa kamba safa mangahi te takadau ka dingba ka jingelam nanti jong ublei ngayo kani kalat bangan ini asnok ti bat ki perlok jonga ki badin apo wana chef bangnya form ya kani ka kunhun grow together ni sedang ya kene ka bangin seng ya kene ka kanhun grow together minsyam snem hau benai September te ngia sedang berdapat ban peniat hau Disember ningkong do ngi peniat hapo mokhar Khasi National Darbar Hall te hadiah nang to ngiyo ban peniat hapo Olsen te uju benai hi hau Disember ngi peniat Arsian te hadiah nang to pat kawan kabalai pat hau benai me arajar arfusau ni peniat ha Olsen te next year tu kawan saka benai Julai ngiyo ban peniat hang ni apo Khasi National Darbar Hall biang te menta pendapat haka shipau khatway bat khatar terik mentau benai ngin peniat biang hapo All Saints Hall nimpoi perkhat ba kibriu ki sedang ban itu ya ka kenhun ke jongi tingi ayo hadu kemba sau pu prastol te napreng kini ki sau pu prastol artli ki stol ni ai free artli ki stol tang artli namar ni dang syia sedang ngimpat la bangin sponsor ya barkhot bangin ai free lot barkhot te ngi sujet no kan tang yano bangin ai free kan te henry ya kiwe pat kidon ki ba ibu da kariet kan kidon ki badai ka starting rate ka long bank ka sanspa te kidon berdapat ki bapoi saka arhajar kidon ki bapoi saka arhajar sanspa te ka highest rate berdapat ka dai la hajar sanspa te ngakermen bat ngangit ba kini ki bawan snokti bat ngi ngangit kiwan daka thong ka ba kisania ya ka kunhun te ngi ngaru ngaklem nuat ban promise yaki ban ong ba pindawan ba pinla dia bet ani ba piwan ba upai ba unbun henry ka ka banga kular yaki kalong ba lala piwan nginele kat bala ban perta hakipat ba kadukan ko jong phi kadon hang ni kadon hang tai batru kini ki wei pedapat ki de ki batrai na ye te kata ka ba kum ka kunhun grow together ni ya persang ban pen itu ya kadukan jong ki brio kadon hang no kumbang laong nadu menian kong ba lingba ka experience ka jong ladi hi ka bangi yo ya kidukan ki balong sakendong te kumta ki bawan hang ni ru ki don ki brio ki dukan ki badon sakendong kan serot te ya kata kan ka bangi ka thong ngiyo ban promote yaki ngiyo ban pin itu yaki patba ka baning kong kadai hi ki kadai ka tu ka kanhun FMA outreach ka badon hang te na po Belafonte te apo lom siap te ngatharai patba berkhot ki atip ya kata nomor ba kidai ki sister ki basang ya katu te
ki sekhot ya ki khna lani ki longyeng ki ba duna ka jingyo ba ki ai ka jing hikai ya ki bakin chna ya ki tiar kitar te onda ki la dep en chna prepat ya ki tu ki tiar ki le ban penithu pat ba da ka ba ki die te da ka tu papat ba ki die kai ka jingyo ba ki yo ma ki kamut ka tu biang ki invest biang ban yo ban khot pat ki wei pat biang ki khna ken te kata te ka ba prepat ni ai kalat la long no kum iwei kong iba dia ya ki chips kuai dong te ko di te komi kita ru ki aba ki kwa ban penithu ila dia ba ki dei ki ba dia jing dia te kalong ka ba e kan bangin chuang pin dei ban seo kan te kita tang kita hi artli ki bang ila ban ai free lat nang ta ki wei te nganum la ban ai free ka message ka jonga ka bangan ai sigi pat ba namar kalong ke ka ba ngatip sai kadar ba khlem ka jing kersan jong phi ki pat ba kamut ka kunhun grow together kalong le no e bat kum ju ru yakini ki collaborator ki bawan man snok ti ru kalong le no e takadaw makwa bangan apil ya phi ki pat ba baro ba phin yawan ba phin kersan ya kani ka yadi yathiet ka bangi ai ka kerteng ka autumn wonder sale ka banlong ha all saints hall ha ka shipho khatway bat khatar tarik kata kamut si baar si balang bat si pale lasem tayo jingsi sang ise yele banjet hi ha ka tarik ki banwan ki san renyo te henre na ki daw bom la kyar berapan tingi jet no ya kani ka shipho khatway khatar henre wala kataru ni kwa ban penkot ha ka sing thok diek namar ka sing thok dieng berbor ngi ju ong bakade ka weekend te weekend berbor te ki brio ki sotonat ban pulut por khendiat shwa ban ieng li sayeng te ki pulut por no khendiat ha ka ne ka pop up sale ki jiawan te ni kmilin ti ya kata te ba sakawai ru ni shei kham ya le ban aboy ya ka singing kong ni shei le ban pen aboy ya ka singing kong namar ladangi penya ya ka sil ha ka singing kong kamut baro ngi nyabun kam ha ka singi ublei te ka singi ublei te baro piatep niele ban kiar hi ban trekam te henry ngamla ban kan sarong ya kata bang ngan kiar bet namar kala bandon kapor lada ngimlat e ya ki diet abang ipan ya ka hall lada ngimlat e te ngiman se ban hab ban chim tangba kat badang la niele ban kenran din ya ka sining kong te badru ngile pen kut asto dia henry nakidaw bamla kiar pat bangimyo te ngiman se ban jet ya ka shipho khatway bat khat te nganget ba kipat ba ru kinum kenran din bakinwan ban kersang ya kani ka atom wonder sale sedang kani ka kam jonga ka banga le menta as a distributor house nam arhajar khat nyo hau bana april te hakani ka kam ngasdang ban persang shwan na yeng ngampat dandukan hata kapor ngasdang shwan na yeng ngasdang shwan ki bahayeng bahasam ki hinman ki perlok ki ba jan ki jonga ngasdang ban pen itu ya kani ka bran te suki nang tu hadin arbanai banga join kum i member jongka one chef ngasdang ban pak meal no siapo ka company te dak ba nga pak meal kum tu next day ki phone apo company ba fi kwa ban shim distributor ti ong juba biki ba kwa ban le distributor apo shillong te hadian ka tu hau bana april hi kila yawan apo company kila ngala join as a distributor te kal ayat bi kam kum tu shisnam hadin shisnam kal ayat ba ngala yo iwe dukan badet ha kendong ningkong kade ha building snowdrop building hapo mat plan kade kendong ha badan ki lawyer ka chamber jongki te ngayo chwang tu te hadin arsnam bangawat bukan ngasayo ang ni hapo mokhar main road opposite kan ni kayeng mani kathaling te ki products ki ba ngidon hapo wonder chef ki de ki kitchenware kitchen appliance te kidon ki non stick kidon ki hard anodized kidon ki cast iron nata kidon ki grinder ki burner chimney ki OTG te ki bun jat ki tiari yang sudah ngaru kum ju hi kum i Susan tining kong i bi i Susan ilalong kum i distributor i recruit yang as a member ti hadin she's nem bangalong member ti i kidang don kam shu se iwe distributor na po shlong baki kwa ban recruit ti insa recommend i Susan kenyanga ti nadu us nem arhajar khat phra November ngan sedang banlong distributor
Dia ngaruh ngabuk dukan hapo mod pran. But mentah kani ka dukan ke jonga kidang shna namar ba kadika hakatu ke building jong ke muda ti kidang penpra mentah kidang shna ti mentah ka mentah ngabuk hapo penthori ka dukan jonga kan. Ngi recruit ki members ki jongi kan. Ti namar ba ngi ngimla bangin dia hi ki tiar jong ngim yo ikini ki walk-in customers man la kapor kan ngimla bangin dia hi hapo dukan don ki por mo kam yat ka yo kan hakata dia ngiliak no ngi recruit ikini ki members dia lingba kini ki members pada ki let ban pen promote ikini ki tiar ki jongi ki let ban dia ikini ki tiar jongi te Shaki bahaya yang bahasa mesti perlok ki jongki lingba jongki ki wanra order then ki members ru ki commission. Tika wonder chef kalau mereka dan recruitment ru. Ti ki members ki ba join ki dan ki customer ki ba menta ki dan ki wan tiar na dukan. Ti kila bun ki tiar kila poi kumba arpau lai po hajar ngi ong ki believe him join as a member ba pin commission. Ti ki dan pat to ki la ya ne no hang tu kan. MRP kadi ka tukar door ba ki print hapok box. Ka offer price pat kaya la ka jong ka ba ki ai bet man la ubanai ki change ki offer. Tingi distribute ye ki members la katu kan. La katu ka maximum offer price. Ngi shedon na po ka company ki shed ai ngi ki targets. Te kamot every month ngi ai yo kita ki targets bangi haban recruit kata ngut ki members tingi le hi bangin recruit kum ta kan. Kamot man lo banai ngi kanang kiu kan ka recruitment kan Ka jingdon ki members. Ti kum bi la batai i bajon mene ti ngiru kum ju hi ngi shed long baki dukan ki jongi ki bun ki brio kim padi itu ki bun kim tip kan ka wonder chef ka de ke ti lingba kini ki pop up sales ke bengi len ki lasdang kan ki brio bakin wan kin itu ki dukan ki jongi ti lingba kini ki pop up sales ni sedang ban ni persang ban let shwai la dia. Ti hakitu ki pop up sale hi bengi kendu i ba joan. Ti ka ha ubanai September nya kenduk lang tingi ong ba beling me persang bani organize sino. Ti iba joan ru iba kloy ban ong to nginya persang. Lada long kaman jong blay ti kanian. Ti nang tahi ngila sedang bannya persang bannya form kani ngila sedang bannya shong meeting. Ti ningkong ngimla klam da ai kublay yaki patba ki baju wan ban kersan na kapor yangi habangi let ki event la dangi let join mengiru la ningi penyat mengiru ki patba kim ju eno yangi tengi kerpan sa sisien ya ki patba bakin wan ban yasnok tilang ban ni khnang ba kan ni kajing bu dukan jong kini khna khamtam kini ki badang shusdang ban sengi kam la jong kan long kumba penslori ki bakin nang kiu hakam ka bakitre kinum du jingkerman khamtam kan ni ka perthai kerduk kam kerduk jam manta kasian ka baningkong kadi ka ba long kadi ka jing ku ko jong blehi ya katate ka ba ngile hapo mokhar ti ngi stang banle tang arsngi ti hakate ka arsngi ki brio ki bun ki brio ki bayawan kum tu ki bale yo ki bale yo lihat mo ki yo i ya kato ka event jong i ki rung ti kum ki nong mokhar chaturu ki ong belai pemiale arsngi laisngi nama bengi liat tang arsngi tie nya perkhat no bengi liat no shakawai ka jaka tingi yo sa hapo All Saints Hall tie how December hi ni liat sakawai pada ke event hang apo All Saints ru aingo ublei ba ni kadeka ki brio ki long ki awan very good response kan ki wan ti sesisien ngakerpat ikipat ba bakin wan ban support yangi ya kani ka autumn wonder seal ka ban long ha ka shipho khatway bat khat ar tarik ubanai September hakani ka yo phla ban yo ki jan ki juti ki handmade ki food processing ka bam kum ki Chinese ki Korean ki local ki khasi muslim food ki bakery bar ki babun jat kublai shibun